Kadkum ke election report arajar khat pra kalaya thu baga jingdon briu ha Meghalaya kalong hadu lai million shiteng lane lai pusan lak upai ba jongka jela bro kawai balaong baga ne ka jingken upai ba khasi bayar udan tang kumba khat saulak khat we hajar news pa san pusan ngun ki dakhar ki bawan buhai shnong nabar ka jela ki don hadu khat we lak shiteng bat ki garo pat ki dan tang kumba khandai lak shitengun kumta ka jingku stat palat ka jingbon ki wei ki dakhar ha ka jela ki bawan ban buhai snong kala bu yangi hatmir karyat bangin salong mrau hisin kasni hapo laga jangkari bat menta pyu i bakine ki dakhar ki la kamtrai wat ya ka nong ba shlong ka jingkli hangne kalong mano bawan ra igni ki dakhar na ki wei pat ki jaka ban wan poi hang ne hari kasi ha ki por handai hadu bakila not ban kam bakila sa de ki spa snam hato ka dei ki jing shisha ne em ka ne tungin ya phai khindiat shapang ka ne hato ki ne ki dakhar ki wan bu hai snong dalade ne don bawan ra yaki ka thmanong klau kala khi ha ka sauterik u april khat praspa ar pho khandai hapo ka jingalam usim tirat sing la terwaya sukno ya uda ki parang haka khalai terik Januari khat praspa lai pulai pause anda ulalet yesham batki haka wei kasngi harut ka phut shillong ka wei na ki khandai di khandai tong hajan ulum shillong penban kila kem kensan ya u bat kila ra ya u shadhaka la set bendi ya u hadu ka jingyap haka khat nyo terik Julai khat praspa lai pusan Shuaya kane kilaset patok ru yaus bor manik baar jongka Himachalong tang namar bu yai sha liang bat ya dei perlok bar tirat sing haka thmanong klau kila terwa pat ban pelaj no ya na patok tang lada utre ban soy ya kadulir kumta bor manik baar ru la kongu ban le bat ban soy ya kata kadulir hause anda ula soy la sha thok ban ha ka ba ula ais ngo bha khlem ngo thuk tien ai ya kata ka jing tho bat kala long ka jing ais ngo bha ya ka dom ria khat ar bang thai ka ba he adu chispa saupusan square mai jong ka Himachalong shaka East India Company kane kala ja ka khat san trik January khat praspa lai pho hadin kata tip shu shano une usim ula ja ukhlamun pha shu junam Usim bor manik menta la sa satang ka jingkan mau i ya wei ni ki mau nong rem kata kalong mau sum sim jong u badan sa hadu menta ha ka snong panbari chapang shate lamingi na jorabat bat sonapur jong ka Kamrup Assam labu tingka ya utei mau de ki jat benriu karbi hanes panbari haying dorba jong ki hadu menta Sansnam hadin katai ki parang kila penihar khat pat saya usim Rajendra Singh ka Jantiapur kata kalong haka khat santrik umat kat praspa lai pusan jong ka Hima Jantia kila kini dakabor hadu kumba saus pa prapusau square mai ka ritual Jantia Parganas ka bahe bat la penyeso ya ka menta Shasalhat district bat menta kalalong ka jong ka Bangladesh bat kani ka jaka ka senda put bha bat ka jela Tripura ki parang kila a ya une usim tang da ka pension ba un bam hadu ba unda klat no aksnam khat praspa andru phuwei ka sokal parang kelas din phasiru ya ukyang nang ba akalai photerik di sambal namar ba ulayale persya yaki hadin kata uparang ulayo ban sinsha light luit ban le trikli ban le don bor uparang ulawanra syari nyotrep jongi Yaki dekhar ki kling banwan trai kumki babu Bengali haki office sarkar jongka sarkar pareng. Ulawan ra ru de yaki sipai gor khali na Nepar ban trai kam ha Assam refile. Ulawan ra ru yaki khar bushor ban oddo blang ban bam maki bat kine ki khar bushor ki wan na po kari Musliman na po Afghanistan. Khaddu kilawan ra pat saya ki khar sal surat ane ki basar ying office bat kita kidai ki khar meto na po Punjab baru kita ki jaj benriu ki bawan ra uparang menta kilas ngos aj bat kilale trai ban pu ya ga jaj benriu khasi jongi menta bat la ong kat ba ki parang kidang sinsha ya ga ri khasi baro ka wei hadu katai ka snam chwa ban yo jing lai luit kari India ha ka snam kat kandai spa so po nyau ki sipai parang kila penruai ya ke jingruai ke badan haka kot that ridal ka textbook haki lowal primary jongi
Hana kirwai kumni lawan upareng lakiu udkar lasuk karikasi bat lasyai ru kedar. Menta pat imat keladon kam ban hap ruai kan utsur jingruai batumai no yaka da kumni. Lapet upareng la sensyar udkar la syok tendap klep ukun nyautrep. Nomor balai ngila syak syet ha kisol kal pareng. Bat menta kala syam shitom shisha. Bat ngiyoi bakaja kak kanega jingyale ha pedeng jongi gajat bendriu kasi bat kini kibawan buhai snong dan ki dekar ki kling kibawan ban kam terai ya kanega ri kasi jongi te kanega video galong ka jingya tu babalai udkar uwan hang ni hari kasi bat hatu poi hi ne dan bawan ra bat mentang las ngutu syai balawan ra ya ki dai da ka solkar pareng ha ka jing sin syar mrau yangi blesibun